Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet footish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. MDC jong Kamaulai constituency uba Tebor lang Pathaw ringkat ka Jingsan ran lang jong kinong kit kam shnong jong ka shnong Maulai thlong ka nong kwar ka mauyong Japong ka mauyong rim ha ka khat pratri unai wing ar hajar puar kila her jurip ha ka shnong lo maune na ka benta ban shnai ka jaka pelang ka ban sam bam di sha kinong shnong jong ka shnong Maulai lingba ka scheme jal jivan mission ha kane ka jinglet jurip ya ka jaka jong ka kur milim umlong la sanran lang da urang ba kur milim umlong uba kumum singroy milim umlong uba la batai shphang ka jaka jong ka kur bat kumju ru ya ka jingmat phang jong u ha ka bai dei bat ka scheme bam di ka bala shimkhia do MBC jong ka Maulai constituency uba Tebor lang Pathaw bantan na ka telong shilong ka badon shiliang nong Pathaw uba kumum singroy ula penkan maru ya ka jingya linti nadu usnem ar hajar khatar hakapor ba uba founder strong kaji ubadang lang MLA ula kerpat ya ka sarkar man penyo bam di da ka batani ko na shiliang nong Pathaw bat menta ka kenti da ka jing tresh dom lang jong uba Tebor lang Pathaw unsa pen urlong no shen ya kani ka scheme sam bam ka bala ang nu labon postnem ha kani ka sngi la sakhilang da urang ba shnong jong ka nong Pathaw ubabu ke di ramse ubla IT ki kot jaka kum ka jing a jaka ban penya iki pipe ki badai na kabenta kan ka scheme jal jivan mission kane ka jaka ngai pi ka ne ka scheme ka mai pi ba nakaliang chungi kum ka longjing ka kur melem long ne mah jo pi ba kat ki markam tinggi bahkan ke tang kan ke mau pulang selong supply berkan ke investigation ngai bakam lah man pendiam dan kalian tinggi kumkirang ba ada rengkat bagi jingi kinung trekam senong kumah adu kapor ba ngitang ya dan ngalanglong membaraka molot terbar ngasicung ba Kamaulai ngihap ba kano kadong ngihap ban wat ka kasus bahkan nyerap mo ban kan palai ya kacing keduum mo jadi kita kata nakaliang conga kumurong ba ha nakaliang ka cat mulong sehingga itu ba kamtam mangibat kini permercan kidong permercan mesti tengkini kikur jungi nanti kumbungia plan metaro kemudian teng ya kam serong re ka mauyong berasli ke mauyong natakan blok hat lain bat kuwi terser ke bala ban ai lang nila da chi mangio da kamot kanyarap sibun jeng yu iba kane ko tang lang tay kamla bon penpoy ka ya ki sene la ka tapusnya jeng la ya apply ke la tay kane ka skip IP ngila apply na usne mo ada kat genre kala sa tiang nomor ka kompetitif berbot ka bedi ber kanu department ka bampor ban ya simkia dah mata dan bok mata kat bang yu iba kane ka skim imat kala lengkap nak kalian ka government ro kala simki ba ban penyo ina ko tete kita kada mau piba amni kada ngio kata kamot ka kata kamot lang ne kala rap ha ku keren sua ya kini ki paramarsinong rangi mo jadi kita kada ngi asu bhai ri jaka te klem da siu kum da ong siu lan komposition ringi asu bha nam tak jeng bha ki babun balang mo kemula so ne kani ka scheme ro kadai kan tai ko pusat ro nga ai kamta shalong water supply rangkat bat kini kidong ke bamercan mauyong rim mauyong cepung nang ta ka blok hat lai bat bagi we kita kata ro ka scheme ka yan kamta mah ngam kon ma bhang la thu tang ba ngam kon ma bhang tai kam duna siu ya ka so fajar saja lang ni ka supply pi pembualong mentang ada pi lang tai nakaliang ka PCI department yang ba tang hang ne kamla ban bertiu dan kompat kawai ka tup tekat mutu pasu ka puro langsung kan bu de kapom kan wan hang ne lang nei pat kan sesam keliang de kata dan kam man swa pat yang ba dan kam ya kata hapuk puro pun man baik cuman lagi la cek ba yang ba kacrong kan ni kalungkot katai kendit hamut don kampang sio pok don bu dia ka on yo biang sok wei pat ka ban sio kan supom hane la le pon don kampong pelai hang ni ra tang si put
tang san put ruput nak cerong pe tang ni play tu kata satai kali yo penuh semuyong ni keren mah semuyong ni keren jadi kita ngau ba ni dan bok sibun tu ai ku beli PSR ang ni ba matai lamba kini ki berkai ba kini tip bagi support lang ya kini kakam ba nambah kena ban ulong kali begini yo teh hang ni ngani keren ke basiai ngono pi hang ni ke jing sim kia hak do puat nongkong ba phau bengi apply ro kata kamu true to lokal ni ba phau bosannya kan ni teh din ba phau ni la sak no apat kata kamu sak no untuk kan dan sim kepio ban daladin dalalong kumbat terbor ngahap ban keren ni dia kum MDC kata kamu ma ihibaya turlang ban ni kiwei te ngakren ni siapa kiwei kim pat sim medon ban ong ban ya ini la li turlang ban ni setai sepo saru setai sia no patau setai sia la turlang ba ki bas ki engineer ba le mo ha te kam ta ngi le ya kala ni ber kha ini ba pi bat sen ni sepo office itu ni te ka de kata ka rukom he kalong ban habiatul mar siap tala yang ta mo lemi ai kam dei don tu saya ngidon bok sibun bang iyo komuni MDC na kaliang tungang ay kubbe sibun te ba i simki ka ka kam ba ban pun ulong ka kam jongi kermen bakan long ta no te nga so ta belong i rong bakur jom lim long i sar kiri ramsi belong rom asang jong no patha pigini kam ka belas lemba ya ka bangila budin nadu ki snambel lenyo arlai snam chua daga jerap lang jong i makumum belong rom bakur jong ka lim long ila yo ban pentulun ni kam ka belong ka kong santam nam tak umbam umdi ka bade naga benta ka ni ka snong lumane tulong blok 13 nang kwar nata ka mauyong jepung bat ka mauyong rim tegini step menta ngilayo man pek ini keceka ka pakin sabu ka top makum pitip menta ka government kala yat naga benta ka bede bakani ka cipetrakam ya kani ka selong lumane tulong mauyong blok 13 water supply scheme ya ka ba nakaliang jong ki south league sinong masnong rekat ngau MDC bat irang bakur bat irang masnong no patau ngila pentrestam ban penurlong kini kam bat ngilayo aro ban push bakan rungling bakan state level selection committee bat ngi snotanat ban yo sno ban nakaliang jong state government state level selection committee kila dep approve ba metangi abstang kan administrative approval bakan wan na ka central government ba community kanero ngilayo sno ling bau minister badon burom menen na ka kobori la ong ba hapo banay no pra i community bang sayo kan administrative approval larang iyo ay kani ngani TV kalong ka chikman ka kraw kamtam na kabanta kini ki south league snong ki bangila perung lembak kani ka JGM ni snobanai buram ru ya ki officer jongka state government ka jongi ki bedan banta kani ka jal jiban mission ki bala push ban perung kini pok SLC ni suburam ni sar pastun ya paranik ni suburam kamtam ni chief minister mo sim kya ba kini kamadin ka jingi ut kini ki rom basnong ngilailet ka delegation so chief minister ban pensngau ya ka jingker tu kamtam nam tak snong moyong lagi ya karena ni kalong bakak snong ka ba klam yo wan agreta water supply scheme phase 3 ru de kumakalong manta kila sudi na ka sing ka ka ba chakhlia ba bang siku teng ban di ubrerum ilong su tenre na ka jingwan chok ni scheme kan long ka jingmatoy na ka banta ki pagba jok snong moyong Jepung moyong rim ka mo tholong lumone ka blok 13 na kwar bat la ka donle security benta jok na kwar la shala ka don kala kesiyo ban perum ban community bakani kam ka selong ai kublai yakini ki south league snong rengkat bat ngau MDC rengkat i rombakur jong ka melimlong i makumu badan ka korbat i romba snong jong na patak sim kian ado pasdang yakini kam hadu bandala ban perung apaka SLSC ka belong ka kong santam na ka ban rung ka jaljuban mission ni community bakani shan selong hakati step rung sungu burom kamtam di romba snong jong na patau ibala awan IT yakini ka gift deed nakaliang jong kita kalan ka bawan na po patau ni sungu burom na ta jong i jing trestom jong i ai kublai PCC namar ta jing trestom jong fi kan lo ka jing toy nam ta jong i ki nong song snong jong snong mulai i community basyan kan ka kam ka selong bat nakaliang jong kinong song ka sayo ka umbam di bapahu bat kamtam ka bangi da sngo e ka nam ta kinong moyong bakin yo ka umbam di ka khut bat da ka jing trestom lang jong ni saw snong bro ai kublai sesien ni ro masnong kilo simkia
ya kini kam bagi romakur pengelala pan perulong kini bahkan rung kini ke projek ke bala community naduk sedem arjar khatat de mentah kini tim tangilala pan pelong dak kecing trelang kesnong bat kikur bari rong basnong bari na ko hakabayade bat kani tulong hakajing pejongi kani tulong golong ka bit ko biang marum batlang berliur ka klain ka he ting kermen ba hakabayade batulong te adu mentahi kalong ka bakut kalong ka ba klain ka ba kam ju orngat wat hadu nomor gi kani ka tulong kami wong bana ulum dingyai nagi atli ki wa wa selong bat ka wei ka wa kawan ta ong nang tana snong mamadan te kalong bakut ba ya ko yede bat kini ki try khndo ki mnadon kono ka jing bujor mantan nam ta jing baha jong kono snong khatam ka moyong kani ka dong lumo nei hne bo khlam patio ya ka umbam di te mar ta dot kam ki hi te kantam ki nong snong nang tai nong pathau nong madan ki don lang hang ne hamolan thlong ru bajan idon ki kur ki badon hatai nong thau ki badon nong madan ki badon lang hang ne ha molan thlong ru te de halor jong ta ka don ki jing de ki bajan te nomor ta kam don kono ki jing e ka ba ini ki try khndo kin ai ke NOC bat ngi layo ya artli ki try khndo artli ki jaka ka ba kala ya ki jing jrong ka ba jrong hi kila ai bat na ka wei ru bat na ki atli ru kila kular ban sa ai no te ngi kermen ba ngin yo ya ali punya ji pipeline ba ji ne ka tolong ban den ni to ba so santo ni IT se department lo bagi ni kinong kmat kinong ele ya ne ini kirang ba snong university IT kani skim nado machwa nado ki port jong i ba founder strong ji i mal e ba kwai adwar blay niru ila ya don menta kat lemat ki riurang ba nang ne na molen thlong bat na moyong te nilaya sung meeting la bunsin bat hadin tapat hadin ba iba wesaji samla donsu te ini ba pathau MDC ila simti te ila khot biang ne ka meeting ila ikendulang te yangi setai kalong bej bangi ndai ki beneficiaries lani kinong bom kinong dium ndrei ngilong kinong yarap lem kinong ya trilem nam ta ka bha ka met jong ne jong ki atlik snong kantam gini hoj kane galaban ayu bahaya ka moyong bat kum juru ikane ka dong molen thlong ka to ne bat ka to ne ni ka to nong kwar ji jeu le se te ta kalong ka jing ya ka ba ngiru ngi sim khialem ko namar ngiru ngi don ki persai para ki ba ying ba sem ki ba don lang sene te kantam ka de ka kam nam ta ka bha ka met ki mlang salang te ngi sim talem tang ta ka nong rim wangi la lang ne ka ne kam